ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Nakaliang jungi kum kinoelam jong kasion kibran po ka Shatri jong ka Meghalaya Sarva Shiksha Abhiyan Skolasyon Central Budi Nidon hangne ban pentip bat ban penken mau hakmat jong phi kum ki paranoi ka SSA kum bangile kut ha ka GC kabang syudap kata ka ar poetrik setumbar ajab sau bangin penlong ya ka general meeting hangne pu nomba silong kata hak artrik Oktober arjab sau hamadam student jayau silong hak por kharwai beje te kane ki general meeting kanlong bat kanyat bat syakmat kum bangile kut kumta nakaliang jungi kum kinongelam jong asyon ni wan khmat jong phi ni pentip khmat jong phi ni apil khmat jong phi kum ki paranoi ka SSA ba phin soba ban yami renti phnya porenti ha kan ki general meeting khnang bangini banya tai ya thir ya ki issue gubang sa ki jongi kata enhancement bat ka regular session te nakaliang jungi kum kinongelam ha kan ka por kamta ni kan tu ye phi kum ki pranika SSA soba ban simkhia ban pentip lem ikwe pat ki pranika man ya pointi ha kan ki meeting khnang bakan ki meeting kanong kabajok khublai sibon khublai si jarngo